megalayapost.news. Ki nong yalam ka balang ublay Meghalaya Assam bat ki baderu ki nong penyaj bat nong kmi ya jing IA Rehabilitation Center ne ka jaka ban ajing sumari ki tu ki samla ki bla kerni ka jing di penbuaj ka badan has adred Riboy district mentagasngi ki leo ban rakhe kerpang ya jing dab basisnam halor baki lala ban ai ka ta jing chakri ban sumar ne ban penklador ki tu ki samla ki bla ngop ha ki jing di baper Habarakhe ke jing dab basis nam ke jing IA Rehabilitation Center lasaki de ke jing don lang uba penyaj sings im u Chief Executive Member ke Khasil Autonomous District Council ke HADC nang ta ki wepat ki pastor ki bakentob u pastor GA Kharshieng u pastor M Shang Pliang u pastor R M Yong pastor AM Michel pastor K Nong Plu ki nong sha sumar hakane ke jaka lembat ki we ki para bangai ke balang ublay ki pastor jong ke balang ublay haba ajing kren ke tegasngi ki lapan pau bakam day ka basuk iki ban penya ya kate jaka ban sumar ki belangop agi jingdi bopun boai bat khamtam ban penkelador iki hakaba don ki kep baki du men sem bat baki las ngaude ban penkut no kate jaka ndrai deling ba ka bor blay baki lala ban penya bet na ban taban ajing sumar ki tu ki samla ki belangop agi jingdi lengba jong kate gasngi nakaliang jong ba penya sings em ulapan bana ban nakaliang jong ka HADC kan mang tingka kumba shipolak Nakabanta ban penhe bat thau thamai shu i kamera hakate jaka hakaju kopor nakaliang menteri rangba ka jala konrad ke sangma ulapan mang sanlak tingka naka scheme Chief Minister Special Development Fund kabanta ka baningkong nako ban penkemau ya ka vision jong ka center ka vision ke jingui makata galong kumni ban job ya ki men sim ki bala job Pan penkala dore ki siya ka jing im ka batamay lingba u Jesus Christ kata ka ka vision ni jongi namar ni suto ba pan penkala dor pan thamay kani ka jaka ka bagi pensa ki parlok jongi ki bayi ki parlok budi ka ba de pan penkala dor ki ditang Jesus ki do menta ka argon ni asim jing siya maximum ni si pawod de ka argon ni asim extra e ka thamu jing ka pan penkala dor ki bale kata itang Jisu rapan thau thamai ke jing ki kabaan ka jing thmu jong ka jingai rehabilitation center kalong pan ai ke jing shakri met bat man sim segini ki parlok ki balang ngop ha ka di ka bam banya rap iki banya selok par ki ban duai ki ban pun kala dur ki sha ka jing im ka bathamai ding bau Jisu Christ kini ke jaga kali kata ka banya ai ke jing shakri met bat man sim kan pangilai na kalian jongi kunga center banyak rapiki mentally, physically, spiritually, holistic. Banyak rapiki hak bentabaro. Di bandi slok, banduai, kamta makin mi dini kejaka, kinong kibreu, kinapun kelador. Umdeng mengi kibreu umdeng Jisu pun penkalai kejikin dongki. Hoi, abalas dang kumulai slow dan gon ki jingdan kam. Dese ko mangitip unta ka capacity jo ka center ka longtang shipawut nre na kidaw bam na ke dese hab ban priang khal armut te insutu badan ban kam shibon ki lahat jingrap bat na kaliang ka district council na kran ne bai MDC menendu shabangan wan shani namal MDC local MDC de kong Magdalene sokme wal ong ba in hab ban shim ka application na ka center bangin yo ban ai ka scheme na kalian ka district council ban shna company he ika building ban yo se sa shi kamra jaka sa na kamta ki badan kam singin yo ban yarap shikolak na kalian ka district council but na kalian jong chief minister hakabedi ka proposal ban yo generator la jong na ban pat yo ka electricity connection ni te hakabedi ba kata la sanction la cross check Mengenai the Deputy Secretary Jongka Secretariat Office, CMO Office, but yang kani la sanction kumasan la tam ban here your generator naka Chief Minister Special Development Fund, but hapo ka arpo kare
fin sayo ia ka work order dan ka purchase order na block development officer Joko Umsning ba ngan saya rap lu ia ka ban kemudian ban step ia kini ka kam the kerman scam ba kini ka jing Saki jungi kini ka foundation de ka baningkom mentasngi kan long ka jing sa kan mau but kumju ru kan long ru ka kubor ka babha nam ta ki beiru ki santa nam ta ki beiru ki shnong kham tam ki long yen ki babun nam ta ki bai kundu kum ini jing e ngayu ban rung ki babun ki long yen la na phai conspiracy la jong ru ki dan ki long yen ki bawan ki long yen ki baduna kayo khokot desi kimla ban bu ye ki khon ki jongki haki rehab center ki bakham biang ma hab ban lut khambun kelak long nak ke jing lai lan ye ki khon ki jongki ban nang kham sniu jing lien nang ta jongki te nilai persyang ban keren baka sarkar kelak persyang ban tunso sya chief minister sya ki minister baladan kam ban identify dan ban jiat dan ban itu no iki private rehab center ki baku kini khamtam ki ba la ban ong ki ba ran dan penyai dan ki balang Meghalaya Post.news